Ka jingpule na ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Galatia, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 1 haduh 2, bad 7 haduh 14. Te hadien 14 snem nga la leit kiew biang sha Jerusalem ryngkat bad u Barnabas, da kaba ïalam ïa u Titus ruh. Ha ka jingshisha nga la leit na ka daw ka jingpynpaw, bad nga la pyni ha ki ïa ka gospel kumba nga shait ïalap ha ki Jentil, hynrei kyrpang tang ha ki riewkhmat. Ïoh ba kumno kumno nga la trei ne nga dang trei lehnohei. Ym tang kata, ki la ithuh ba U Blei u la pynkhamti ha nga ban ïalap ïa ka gospel ha ki Jentil, kumba u la aiti ha u Petrus ban ïalap ïa ka gospel ha ki Jiw. Naba da ka bor U Blei la thung ïa nga u apostol jong ki Jentil, kumba ïa u Petrus la thung ban long u apostol jong ki Jiw. U Jakob, u Kephas, bad u Ïoannis, ïa kiba la ñiew ki rijit ba kynsai, ki la ithuh ba U Blei u la ai ha nga kane ka kam kaba kyrpang, kumta ki la ïakynjut kti bad nga bad u Barnabas. Kum u para nongtrei, ngi la mynjur ba ma ngi ngin trei hapdeng ki Jentil, ma ki pat hapdeng ki Jiw. Tang ba ngi dei ban kynmaw ïa ki baduk, ka kam kaba nga thrang eh ban leh katba lah. Haba u Petrus u la wan sha Antiok, nga la pyneh ïa u markhmat, namar la paw shai ba u la bakla. Naba shuwa ban poi kito kiba na u Jakob, u la bam la dih lang bad ki Jentil. Hynrei haba kine ki la wan, u la kynriah noh ba u sheptieng ïoh ïasngewsih bad kito kiba la ot sher. Kiwei pat ki Jiw ruh ki la leh mynïakohnguh lang, haduh ba wat u Barnabas u la leit lang ha ka jingleh mynleh jong ki. Nga tang shu ithuh ba kim shym leh beit katkum ka jingshisha jong ka gospel, ngam banse ban ong kumne ha u Kephas ha khmat kita baroh kiba ïadon. Lada phi uba long u Jiw, phi im kumba leh ki Jentil, ym kum ki Jiw, te balei kein phi pynbor ïa ki Jentil ban tynneng ïa ki dustur Jiw? Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 117, ka dkhot 1 haduh 2. To ainguh ïa U Trai, naba u long uba bha, naba ka jingïeit jong u ka neh junom. To ki paid Israel kin ong, ka jingïeit jong u ka neh junom. Ka Gospel katkum u Lukas Bakhuid, ka lynnong kaba 11, ka dkhot 1 haduh 4. Shisien u Jisu u la dang duwai ha kawei ka jaka. Ynda u la dep, uwei na ki synran jong u u la ong ha u, Ko Kynrad, to hikai ïa ngi ban duwai, kumba u Ïoannis u la hikai ïa la ki synran. U Jisu u la ong ha ki, Haba phi duwai to ong, Ko Kpa, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me. To ai ïa ngi ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. To map ïa ki pop jong ngi, namar ngi ruh ngi map ïa baroh kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat shah ba un pynshoi ïa ngi. Ka Gospel jong U Trai.